khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ka jingpynbna ban sangeh thied ïa ki mar rep da ka Khasi Jaintia Fresh Vegetables Suppliers Association, kaban sdang naduh mynta ka sngi, u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma hynne ka sngi u la khot ïakren ïa kane ka kynhun bad ban kyntu ïa ki ban ym sangeh ban thied jhur khnang ba ki nongrep kin ym ïakynduh jingeh ha kaban die ïa ki jhur ki jhep ki jong ki. Haba ïakren hadien ka jingïakynduh bad u Myntri Rangbah ka jylla, u Secretary ka Khasi Jaintia Fresh Vegetables Supply Association, u Ferdinand Mawrie, u la ïathuh ba ka seng ka la pynpaw ïa ka jingeh kaba ki la ïakynduh na ka daw jong ka jingshah bat jong ki kali kit jhur ha Umling bad ha kiwei pat ki jaka. Dei na kane ka daw kaba pynlong ïa ki ban shim ïa kane ka rai ban sangeh thied jhur. Na ka liang u Myntri Rangbah u la kyntu ïa kane ka seng ban sdang biang ban thied jhur bad ruh u la kular ba kum kine ki jingjia kin ym jia shuh nangne shakhmat bad ruh ka sorkar kan shim ïa ka rai ban pyllait ïa ki kali kit jhur. Na ka liang ka seng ka kyntu ïa ki para dkhot ba naduh lashai ka sngi kin sdang biang ban thied ïa ki jhur. Kum ban shu pynkynmaw, ka Khasi Jaintia Fresh Vegetables Suppliers Association ha ka 28 tarik mynta u bnai ka la shim ïa ka rai ban sangeh thied jhur na ka daw jong ka jingshah bat jong ki kali kit jhur ha Umling, ha kaba ki la ong ba lada u Myntri Rangbah ka jylla um khot ïakren kin sangeh ban thied jhur naduh mynta ka sngi ka 31 tarik u Jymmang 2021. Kan ym jia shuh kum kine kiei kiei baroh. Bad na ka liang jong ngi, ngi dap da ka jingkmen shisha haba la ïakren bad u, namar bad kawei ruh u ong ba naduh mynta un exempt syndon noh ïa kine ki kali kit jhur ba ym dei shuh ban lum khajna ha ki weighbridge. Kata ka dei kaba sngewtynnat eh na ka liang jong ngi. Namar phi baroh shi katta namar ka long ne namar ba na ka liang government ki la ong ba ym don shuh kata ka jingkhrong khajna ïa ki mar rep. Ba haba ïaid ha luti syngkien pat ki don te ki tax kiba ki ïakhrong ki ong ba hap thew hap ïew. Plus kata ruh overload 500 kilo ki fine 3000, 4000. Da pan slip ruh ym ju ai la. Te haba khlem slip te long kata ban ïakren ïa ngi ruh kaei hi. Tang ba ïa kaei pat kaba la dep jia kaba ki driver ki ïathuh ïa ngi te ngi kren ïa ka jingshisha pat. Te na ka liang jong ngi hi, naduh mynta sngi ngi kyntu ïa ki para dkhot lane ki nongkhaïi bapher bapher naduh kiba ïa khaïi hapoh Ïewduh lane shapoh Shiliang Um kiba shah ïatrei lang ngi na ka por sha ka por. Te ba naduh lashai ka sngi ngin ïa sdang noh ïa ka kam ka jam jong ngi kumba ngi ju ïatrei man ka sngi ban ïarap ïa ki nongrep. Arunachal, Tripura, Badarpur, Karimganj, Barpeta Road, Tezpur, nangta shapoh Nagaland, te ki don ki bun ki jaka. Tang ba kaba kham bun eh ka dei hapoh North Assam bad shapoh South, shatei shapoh ïa u Cachar District sha kitei ki lain. Kaba kine ki nongkhaïi ka leit ban shim ki paidbah nongrep na ki shnong bapher bapher. Te hynrei ka jingeh ka long ba kumno ban shalan pat ïa ka mar ka jong ki. Ba kumno ka long mynta hi ka dei ka por kaba na ka jylla ka jong ngi ngi pynmih shibun ki mar rep. Bad kaba ngi donkam ruh ïa kine ki mar rep ba ngin ban leit phah shapoh Assam lyngba kine ki nongkhaïi ki jong ngi. Te na ka liang ka seng hi FPSP ngi synran lang ïa ki ba ngin pynsngew ïa ka jingeh sha u Chief Minister ïa kaei ka jingeh kaba ki ïakynduh kine na ka por sha ka por ban shalan ïa kata ïa ki mar rep ki jong ki shapoh kiwei ki jylla, sha Assam, sha Mizoram, sha ter ter. Te ka jingeh kaba ki ïakynduh ka long ba mynta hi ka long ba ki kali hi na Assam ba kin wan shane shapoh ka jylla ka jong ngi sha ki godown jong ki, ki ïakynduh shibun ka jingeh hapoh Umling. Te ngi sngewthuh ba ka dei ka kamram hi jong ki briew ki la buh hangtu ha jaka ban check COVID. Na bynta kumno ban check ban make sure ba kita ki briew ba wan na ki jylla sha ki jylla jong ngi kim dei ban wanrah ïa ki jingpynsaphriang ïa ki jingpang. Te ngi ong ngi sngewthuh ïa kata ka kamram jong ka sorkar ba dei ban leh. Te ngi ong pat da ka long kaba lah wat shuh shuh da ka lad ka lynti ban pynkham suk ïa ki ruh pat. Ba ym dei ban shah harass namar lashai kumba ngi long mynta. Na ka liang jong seng FPSP kylleng kylleng ngi ju leit ban ai jinghikai ïa ki paidbah nongrep ban hikai rep ïa ki ba kumno ba ki lah ban im ha ka rep ka riang. Hynrei hapoh ba dei ka por ba kin ot ïa kata ka mar rep ka jong ki ba kin die sha ïew pat kane ka jingeh kaba ki kynduh. Te dei na kata ka daw na ka liang ka seng ngi shim ïa kane ka lynti da ka jingsngewkhia ban wan ïakynduh ïa u Chief Minister ban sngew ïa kane ka jingeh ryngkat bad kine ki nongïalam jong ka Khasi Jaintia Vegetable Fresh Supply Association. Ka jingkular jong u Myntri Rangbah u ong ba ïa kane hi kumno un resume ïa ka meeting ba within a day or two un shim ka rai na ka sorkar ba kumno ban ngi lah ban exempt ïa kita ki lad lynti ba biang tam na bynta kita ki truck ban kit ïa ki mar rep shane ka jylla ka jong ngi, kumno ban leh ban pynsting, ban pynsuk ïa ki. Em, em. Ngi ngim ong ba ban lait ïa ki. Dei ban check beit, dei ban check, dei ban shim ka details jong ki. Mo, shu buh mynta lashai ka sngi un wan. Lah ban conduct kata ka test ruh kum mynta ka sngi. Ne, kum, mut kin shim ka jingkitkhlieh hi. Kine ki supplier, ki nongkhaïi kin shim ka jingkitkhlieh hi. Ba kin ai kyrteng ka details jong kito ki driver kiba wan shane ka jylla ka jong ngi bad ka kali ruh. Te i dei ita kaba ngi la ïakren, ngi ai jingmut ïa u CM, ban u CM ruh kumta na ka liang jong u un shim ïa ki lad lynti ban sa khot meeting noh, ka review meeting lashai ka sngi. Un khot ban sa pyntip sha kine ban. Namar kine sa ki ong mynta ka sngi ki la rai ba kin ym thep jur shuh. Ka mut kin sangeh noh ka kam khaïi jong ki. Te ma na ka liang ka jing request pat jong u Minister in charge of Agriculture bad kumjuh jong u CM, te kine ki ong ba la withdraw ka ban thied ïa ki jhur na ki paidbah nongrep. Kin continue biang ruh sha ka sngi kaba ïa ka kam ka jong ki. Leh beiñ palat kine ki kali kit jhur ka dei lyngba ki weighbridge. Katkum ka report ba ngi ïoh ma ngi, mo, ba ki ai ki report kine ka long ba hapoh Jaintia Hills ka dei katu ka Ratacherra, mo. Nangta de ba hapoh Byrnihat pat ka dei ka Umling. Kaba kin ong kumno, ïa ki trok kit jhur kin bakla, kin ong ba kan tam tang 300, 400 kilo ruh, 45,000 ki demand ka kawei ka kali kan. Te kata hi na ka liang u CM ong ba mar mar dor hi, mynne ka sngi ong ngan sa phone noh sha ki transport department ba ym dei ban harass, ym dei ban leh beiñ than ïa ki kali kit mar jhur na ka jylla ka jong ngi.